Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U nongïalam ka seng Congress ha ka 1 tarik u Nailur 2025 u la pynrem jur ïa ka jingrah placard ki dkhot ka BJP ha khmat ka ophis treikam jong ka seng Congress. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Manuel Badwar u la ong ruh ba dang bun ki dkhot ka seng Congress kiba ïeng ha phyllaw ka Congress Bhavan ban ïa ki dkhot ka BJP kiba rah placard ha khmat ka Congress Bhavan. Shuwa kane, u Bah Badwar u la kynnoh ruh ba ka BJP mynta ka leit ban pynkulmar ha kylleng ki jylla ha ka ri India bad mynta ka la mih beit sa tang ka jingïakren halor ka jingtuh vote jong ka BJP. Na ka liang ka Congress ba ngin condemn ïa kane ka jingwan ka BJP hangne ban protest shaphang kata ka jingleh jong ka Congress, namar ba ngi sngewthuh ba kaei kaei ka jingkynnoh jong ka BJP, khamtam u Rahul Gandhi ba ong ba u dei ban pan map kumne kumtai, ba kaei kaei kaba ngim lah ban shim, namar ba kat ka jingsngewthuh jong ngi bad ka paidbah jong ka India baroh kawei hi ki la tip ba u Rahul Gandhi u dei u briew uba shu kynthoh kulmar, shu kren kulmar, u dei u leader uba sngewthuh ïa lawei jong ka jaitbynriew jong ka India baroh kawei. Haba u leit shaei shaei u da leit da ka jingsngewthuh bad u leit da ka jingïeit. Te ban shu pynpaw ïa phi hangne, ka BJP ka la long desperate. Ka la shah ngiat sha kyndong. Bad ha ita i jingshah ngiat sha kyndong namar ba u paidbah 140 klur ka India baroh kawei ki la sdang ban ïakren shaphang kata ka jingïatuh vote. Te ba bun hi ki la sngewthuh bha ïa kata. Na kita i jingsngewthuh nga tharai BJP mynta um don shuh kaei kaei ka jingjubab ba u lah ban ai. Bad u la sngewthuh ba u la long guilty ha kane kaei kaei ba u la leh baroh shi katne. Ki la don kita ki report kiba la mih hapoh ki media bapher bapher. Ym dei ba ong ma ngi ba ha ka election kaba la leit, kaba la dep ruh mynta kane kumba 70 tam ki vote ka BJP ka shu ïoh namar ba ki la shu leh tuh. Te kum kita ki jait report ba ki la mih. Te ban shu ïakren ïa kata ka BJP ka la poi ha ita i khyllipmat kiba ki la sdang ban tieng. Mynta ki la shu wad daw da bapher bapher ka daw kaba ym don ruh tang ban shu ïoh ban kynnoh. Ki wan protest hangne ngim don ei ei ban ong ruh ïa ki, tangba obviously lada ki nang mut ba ka Congress kam don shuh te kaba ym lah ban long. Namar ba dang bun u briew jong ngi ba ïa ïeng hangne mynta ba ngin ïa stop ïa ki ban ïa ka jingprotest jong ki. Te ngi la sngewthuh hi ba ngi ruh ngim dei ki briew ba ngi duna u paid, ngi dang bun ki briew kiba ïeit, bun kiba wan khnang mynta ka sngi hangne ruh. Ym dei eh ba ki wan, tangba ki kwah ban pyni ïa ngi ba ngi nang kwah ban nang khlaiñ bad ngi kwah ban nang don. Te ka issue hi kaba don kumban ong noh mynta ba ym dei tang hapoh state Meghalaya, baroh kawei ka India hi, ka dei ka issue jong kata ka jingduh kam bad ka jingkyrduh kam. Bad ka dei ka issue kaba ka spah ka phew jong ka India baroh kawei bad jong ka state jong ngi kam ïaid shuh sha, kam hiar pateng shuh sha kiba kham duna ka ïoh ka kot. Hynrei ka issue hi ba dei mynta ka dei ba ka spah ka phew ka la leit beit tang sha ki khyndiat ngut ki kti. Kane ka dei kajuh ka tactic kaba ka BJP ka pyndonkam ha India baroh kawei, bad ka dei kajuh ka tactic kaba ka sorkar jong ka Meghalaya ruh ka ïaid ha kajuh ka lynti. Kata ka dei ka issue kaba lehse ngi khap ïakren kham bun. Kam dei kane ka issue kaba ki wan shu kynnoh bad ki shu wan kynthoh katba ki mon ma ki. Namar ma ngi ngi ngeit ba ngim kwah ban ïalong kum kita ruh mo. Sa kawei pat phin da peit ka rukom wan ma ki mynta ka dei tang ban shu, ki nongtrei jong ka BJP dei tang ban shu wan ban pynhun ïa ki blei jong ki mo, ïa kita ki boss jong ki kiba wan na stage hapoh Delhi. Namar ki long meeting ma kine ki ar lai sngi hapoh Paimut dang bakla nga. Te ha utu ka meeting ki la ïa pynkhluit bha. Te kine ruh kita ki sngewshit ki la shu wan leh beit hangne. Te ngi condemn ïa ka jingwan jong ki. Namar la ki don kiwei kiwei ki rukom ba ki lah ban pynsngew, ym donkam eh ban wan ban pynkhih khori, ban wan ban pynshitom, tang ban shu shna drama hangtei haduh surok, te kata te kaba ym lah ban long. Te sa kawei pat ba ngi ong ba kane ka rukom ïalehkai ka BJP ban ong ban pynpait ïa ki nongthep vote ha ka kyrteng jong ka niam, ha ka kyrteng jong ki jaitbynriew, ha ka kyrteng jong kiei kiei, ka dei kaei kaei kaba lehse kum ka India bad kum ka Meghalaya ruh ka dei kaei kaei kaba ngim dei ban shim te, ngim dei ban shah. Te ngi kwah ba ki paidbah ruh ki dei ban sngewthuh kein ba ka BJP kumba ka long mynta nga sngew ba kam don shuh hi ki bun sngi ba kan shah. Ka BJP ka la nang tlot bad ka Congress te ka la nang kiew, mynta phin da leit shaei shaei ruh ha kane ka India jong ngi baroh khoit ki briew ki la sdang ïakren beit tang shaphang kata ka jingtuh vote jong ki. Bad Lada ki leh kumne, ki protest kumne bad kim pynmih shisha da ka statement kaba ïa, nga sngew ba kata ka jingïakren dei ka dang shong nia mo, ka dang shong khia ka jingkren jong ngi. Bad nga sngewthuh ba pdeng ka don hi kaei kaei kaba shadien kaba ka BJP ka leh, bad ngi ïaleh ban teh lakam ïa kata jong BJP. Bad ki paidbah ruh ki dei ban sngewthuh bha ba haba kut hi ka synshar ka khadar, u dei u paidbah hi u ban decide mano ban kut, mano ban jop, mano ban synshar. Te u dei u paidbah hi ba decide, bad ngi sngewthuh ba ka BJP kam lah shuh da kumno kumno ruh mynta, ka lah shu leh katba ki lah, man la ki state ki leh pynkulmar. Mynta ha kane dei ha Arunachal ruh ki pynkulmar, ha Assam ruh ki pynkulmar, ha Bihar ruh ki pynkulmar. Te ka shu pyni ba lehse ka jingtkoh jong ki ka la paw shakhmat. Tang katta ngi condemn ïa ka jingleh jong ki, bad ngi kyrmen ba ki paidbah kin don da ka jingsngewthuh ïa kaei kaei kaba ki la leh, bad nangne shakhmat kan wan shisha kata ka democratic process, bad u paidbah un jied ïa ki nongthep, bad ïa ki nongthep vote un jied ïa ki nongmihkhmat, bad un jied ïa ki party kiba ïeng rasong na bynta ki paidbah, ba khamtam kiba rit.